Ni. Apa so Friday? Tambah kam duit lah singkang am tas ni. Wah. Tadi ka ayam sok plum. Bat miah ong, bisa ong, balak khai miah por sok plum. Tadi sekha chung miah. Kikubor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka kot admission na kamta ka nursing but paramedical course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council, ka by admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ki menteri kilengdo bat ki reu rang ba jong hima langren haka kharlai tarik ujemang arajar arpun riu. Kila dawa ya ka Khasi Hills Autonomous District Council bakadai ban kentiu biang yo pa em nong tei sing sim yong haka ket namarba ka jingtoken kamshim lalap satia ba us em un pendon kam bakla ya pisa ka bakot nyau klur tingka bat ka jingkeno ba ulapen kela rigenti ya ka khendau hima kumbala ujor da ka seng samla hima langren. Haka jingya keren bat gilat patai kubor hadian bala IT ya ka dorkas how Chief Executive Member uba Winston Tony Lingdo Wei na kiri orang ba ulaong ba ka jingbom don usiem popura hapo ka hima. Kalawan ra tang ya ki kenrum kenram namar ka jingtung ya ki acting chief ban penyaat sipor ya ka sensyar ka kadar hapo ka hima. Nakalang jungi kom ki reu orang ba jong ka hima ren. Ni lawan tagasngi bani kedu isar sarlendo badi chief executive member jong ka ni ka Khasil Autonomous District Council. Tegadau hi kalong ba pan kerpat ia sar CM ba ban real estate no ia pa im noktai namar ba nadu bala suspend nadu ar hajar ar pulai ila pang kadon cibun ka karup kenram apo jong kahima te na kata gadau ni lawan ya kendu bat na kaliang ju isaru iong pa insa ai ya ka report hani bat ya ka bamtahi idang hapan kini ya ki kot Islam kot dengan trai hapo kini ki tayau lene report ki balakot insa ai hani ya ki kusai hak bedai bat kene benta hak bedai bat kene benta nah wa bat perisai hane kenang ba pin ya sailang khamtam pikun ki hajar jong ke malang ren ba nadu bawan upaim nong tei kumu acting baro kijing ken kijing dia nadu ke jimi jong ke hima ke jinglot ke jing sep kapisa ke basa ha ke reserve fund development fund tang ba ai tang daka long berbeli henrai ke jing ken jing dia kalau ke basai ba dak bi ai dak ke jing tho dia kata ke jing tho ai haparo ki kun ki hajar ki belawan hakate kadorba te hak bedai bat kata kajing keno ngaong ne kalong kajing keno ke balam ler re hak jing syakat ku jing lap ke jing golong pa ngimpat juyo ya kajing kan jing dia meno latang hak por ba la sim im nong tai kum acting bat hadu ba in sim kum sim orang ba pi gane kalong kum ne nadu ba balayo ban yasuk ya kamuku rumah kabadai hapdang jong kahima berjong kayeng kamot kakimi jong ba nong tai hakaba tadubar hima kalasim ya karai haka arputrek benai bekandai arja karwai ban yasuk no ya kane kamuku rumah bat ba kakasri ya ru kala dep yasuk hak kasok trek panai ba shipau ada kerwai hi te kane ka jing asuk kala penlong ba ya ka jing mi na ka hima na du ka yau ka hat ki tong dok kha ki jing mi na ki khlau ki tap kitu kilek baro sya ka hima te kane ka san 4% ka pamaki ki ong hajing sya kadai tang ke jing mi na udoyong bat motion tela dang ikan ya kata ka bakong makin 1% te ka bakalapi nama ladang ikan bak na ke jing mi jong ke hima baro ko kamot
la kembang prapu persen kalek syaka hima terbakai yang pada lesi kan yuk tang haki arpau lene katsan persen te hak bedai bat hakane kata kasan pu persen ngapatai syah ne bakadai tang nak jengmi nak motion bat udoyong hari baro ki jengmi nak hima kita ki rangba ki belakang bagi dia ki kun dihajar yang ke himalin belawan hang ni produksi laka pratarik ya hoi kita kita imla banlan kita ki kun ki non snong jong ke himalin hari ngala bodong hang ni kapor bagi tu kita ki dijat sim ngala bodong nomor ba kita ki balak banlong acting sim le kita ki balak banlong sim redai lengba jong kita ki bayalam ya ke hima ban penmi ya ke jing huri hura kan hadu kumbajit hadu kumbakang long mentah melong menel dan mentak ya kene kai malah jong ide lomba ka jong ki pun kiwen na ka menta ban pun kuma kata he terina kaliang jong kumbala ong dei perang ba amne ba ni adu mensuahi adu tu por bala so suspend pa imnong imrang ba jong pa imnong teru ki kwa ka jing suh po hima teri de lomba ka jing alam ka jong ki hi ba ki kwa ya ke ka ba ngala padang ne ba ki kwa ba ka jing kwa ka jong ki ka long ba makir ki kwa ba long siem ka po ka hima tede lo kata kanong rim ba nak liang jungi ki kum ki rurang ba jong ki mar ngi wan mentak sini ban kundu ya u siam belum burom ba kajing kwa kajing kalong ban reinstate no ya paim nong tai saji sen par kata hina kajing wan jungi mentak sini itu ki rang ba ki balawan kapal tarik mo kitu ki dik khot ektup dorbar jong u acting sim Brilliant Henry ngla monong ti Henry ki ong ba ki dik kun ki hajar mo tu wei ngalapong bodeu duty sim Dipti sim bot utu wei ba baldues pada udeu udhot istidorbar jong ka himalang rung hapo gajing page perjikmi jong u acting sim Brilliant Henry kita tanya ba bang ba yong bagi dei kita kikun ki hajar jong ka himalang rung rei ki dei tu ki ngala bonong bagi kajing ku ka jong ki kalong baki kilam bakla bat ki kunstu bakla ya ki pai ba nong song jong ka himalang rung na benta kajing ku jong ki ban toy simat ya lade kata he kajing pun sajung yang kapor te hak bedai begitu ki arut ki rangba ki ba lawan ban kam kum ki kun ki hajar hak tu ka social media ke barang mi hak ini ki singi ngadon ban ong kum ne nang kong hak bedai ba itu samla ba fanyas simyong itu ide di kisem iba syong lang menta hak isi ba Brilliant Henry dairu iba yadon betalang ha keba menjor bat penul kamlang ya ka arklur khasanlak ya keba kayeng bat kahima kelayok bansai tikumno uang ba unong tai udai unong kam ri kenti haba mauru la don betalang ban menjor ya katuka ka aklur khatsanlak nangta ha kabaidai bat bolwistar ubakam kumukhon hajar nang ban babaro kini sailang iba bolwistar idai i balasya yakon ya ka election sim hadu license bat ha kani ka arjar khan reuro ilayale pramorwai bat iba noktai bat ilasyalam no te ilasimru komu acting sim kumba arsin ai karai badai ha ka jing apne chong u kum acting sim basipor te ula dililam ya ka khandau hima ka badai ha gensan ya ka mental adon ka civil subdivision ha ka tu kopor ki khon ki hajar ki layam ki lalia nomor ki marep ki yeng ki sam yo ki adon to hanrei klem da kenjo na ki mati kelong do na ki khon kajar kumta ula don bor bat kalong kajing du bakrau na kumta ki khon kajar ha ka tu kopor te kane kajing penki kajong ki dak basang ong hene ba kam dei na kumta kajing semu ban pene e kasuk kasan ha ka it ha ka hima handrai kadai na mar bekidai na ka ying sim na ka judge sim bat kadai bitang na kumta kajing ku along sim kajong ki te khnang baki khon ki hajar kinchai kalong ba kini kirang ba lembat bat kitu ki bayadon lang hak tu kapor kim dai tang ki khon gajar ki dai maki ki tri nok sar ki bawan nak yang sim
but kibadai ru nak isi jong aktif sim uba mentah. Pembangi layar TV namar ba kajing mut pat kajing muk ke basuntet ke jongki ke long ba kajing kuat don bor ke jongki ke long ba ka konsil ka de ban tarmit non yau sim nong te de halo ta rim te kajing kuat kumbang long mene ba ka de tang na ka benta kajing kuat lalot la ne kuat mentoi simet ke jongki hi henry ha bele beketai ki benta kimba ki perang ba mela batai ke mekadai kita kajing sisa namar ba na kaliang jungi hi kumbala ong du mene bagi kwa ya ke ka ba kahima ka don baru sikata ngi kwa ka jingsuk ka jingsan ko kahima kata hi namar ba ka jingtmu ka jongki ka long ba deban tarmit no ya usim nong tai ba deban le no kata ka fresh election ka jingkwa ka jongki tinrei na kaliam jungi kum kiru rang ba jong kahima im kwa ya ke ka ba ka jingkwa jong tu kumbala ong ni ba ki jat bakrol ni jat sim ka jingkwa kon chi ri ka jingkwa ka jongi ka long ba kumbingil ong du mene ka long ba deban ri state bang ya usim nong tai kata hi ka jing kuat nak kerja semua macam ni. Jing mami kejong ni nomor ni dan kita kejong tu ba nak kalian jong ni kipat ba ni lah kuat no ya kini ka inquiry report. Ajung sya ke inquiry report ke balap hak nang tain report judicial court lapor mau keluar kalau don kumba sistem steng ikil hak ni report council. De nak kalian jong ni lawan kedua ki officer in charge nang tadi ya UIM in charge ro. Dan kalian jongki ki ong kawat kanika inquiry report ni lah yo dan maka kadang sempur ki ba makiru ki haban inquiry biang sana kalian jongki dan re kala sempur hadu sistem steng nak kata kadau nak kalian jongi ni wan hang ni ban kerpat ya ki ba laknu tapan kloi no kata ka inquiry report namar nak kalian jong ka kut kam cham larai penrem ya usim rang ba jongi katkum ka jing keno jongki ba ya kapisa la penon kam bakla kunta la le unta andre katkum ka inquiry report kam simladon ka bakum kata bar haj la pelut ya kapisa katkum ka jing peniat jong kahima meladap siu ya ki share saki deputy CM CM nang ta de saki menteri ki lendo hot jong ka isi nang ta de saka development fund nang ta ka pisa ka barang don ruh po jong ka reserve fund ya kata la da pikwa banyak jong tip ka jong kata kila ban pik po ka inquiry report katno kadang don ka pisah po ka reserve fund jong ka hima andre nakaliang jong kini shooting ki bawan kini kisini ki bala adab iba shu keno klem nong rem klem datip ka jing sisa andre ki la shu kren lapen shu pen kulumar ya ka hima bro kowe andre kim samlawat benya la kalong ni em kupta ila syukran ila syukun pau kulumar ba lapen dan kam bakla nang tadi ki ong ba ya ka himaru lakam rikenti rekam samladan kum kata kajeng kam rikenti ya ka hima aka swaban poi kajeng diet election jongi u siam rang baru ka hima bat kayeng jong u siam jongi nokte ila dep ban yasuk lupa swa te katum kata ka jeng yasuk kepala rai da kador bar pulun barok kowe umsam la rai lale dan bor tang da usiam bat ki menteri ne bat ki ketukan ningon bat ya kan ila dep rai apoka dorbar himai ti hadin jong kata hadin bal adab ban yasuk kasawan pasaka election ban jiet usim rang ba andre kipat ba kisuhun ya kani kejing erai lang kumtangi la jiet bat penjok penen buram ya ba nong tasing sinyo jadi tang halo jong kini kidau ba idon kini kiba syukwa baki makiru kini yo menlong sim namar tu bawan hang ni kidai tang kijak sim ni bat kinong kitkam bat kidukat ki isi jong u brilliant Henry sinyo mar nakada ko jingwan joki hadian maki lasa saweng no nak jinglong acting hadian maka council kala tung ya u pensai bor lang sinyo mo kata kadang ki adon ke jing semua makri ki yawan mi kan ya patai kelumar ki baru kaj ban kelumar ki pa. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.